Roy try pra bangit sa sisien haga ni ngi ai ngo yo BLEI ba ngiyo ban rak pat epi gani ka kubor ka bangi si ai man gatiyo ba ngi BLEI don ban ker khu ye fi sisien ngi kren chupang ka jing khapat BLEI don kam ban khapat ngi kren chupang ka jing khapat haga jing kala ka bamot re ni ngi kwa ban kren ba ka Bible ko om dala khayo bre na ka unum la ban yi lane ban rung ka hima ka jong BLEI kani ka benta ka babaro nangi ngi kwa ban tip shai hanre nga kwa ban batay lengkot kendiat kanang ba fin sngotu ka jing pen baptist BLEI don kam ban pen baptist yaka ka ktien jong BLEI ka pen ken mau ngi jisu ai ngi ka hukum wang kelet ka pertai yalap ya ka gospel haki ben rio baro how bangit on pen baptist on penem tenin ka daw kani ka ktien ka bawan ka banghap ban sngotu how bangit on pen baptist dan sibun nangi ki kristan lani ki paralok parabai syakri ki dan lala kajong kajing sautu haga bedai bat kajing pen baptist ki dan kibri ki bangit ban pen baptist naduk padang kelung ki dan kibri ki ba nget ban pen baptist da ka baksyuthe dan kibri ki bangit ban pen baptist da ka bapengam henry ka ktien ka basyai ka ktien baptist kawan ka ktien baptizo ka bamut wi lani pengam dan da ka daw belipat ya ki kelung la suong bangi la dep pen baptis hatu ka demo kat kom ka ktien ka jong BLEI da filet naga gospel jong Lukas ka Bible ke thu ingi habala khayo jisu ka Bible ko ong baladap prasngi kilale ra shika temple ban pen kentang yau bali dan kaman pen kentang iki kelong klem ong ban pen baptis ka jing pen kentang kalong ban IT hau BLEI ba kenang he kenang san kenang yat haga jingda haga jingkot jingkya haga jingroy hagi liang baro kinan haga jingalam ka jong BLEI kani kamdi ka bangi kren ya ka ban penrem la ne ban tho ken tho eno eng ringi kwa ban pen shai ka balong lingkot bat sngotu ya phi baro kamdi bo phile haki ke baro ka ba phi ong kalong bet ringa kwa tungin da examen la nangin yit ban pet bnia ya ka ktien ka jong BLEI ka ktien ka ba shai ni bo jisu la let ban ra ka temple ban pen kentang klem pen baptis uji sudang kelung la pen kentang yu bai da ka daw ban IT bau BLEI unyo banyalam umen sim khu jong BLEI unyalam bai ta ka daw ka juru iki kun jong ajong phi ha bangi kha idon kam ban rach ka yin jong trai ya ka ban pen kentang yaki kinlong ki badon ha ka jingda bat ka jingkar khu ka jingalam ka jong BLEI tene ta ka daw ka Bible ko ang khile yalap ka gospel ha ubangit umde khulung wala ban nget khulung udai ha ka jingalam jogi kimi ki pa andre ubanget de wala san wala rangba wala sngotu ban perkhat chpang ka pop ka hok bat ka ak ka babakla ya ka ban penbet ha ka jingem de ka da ubri wala san udai ta ubri wala sngotu dala dia ban rai ya ka ta ka jingkut jingmut bat ka jingkla ka bamut ka bisisha ban pai show BLEI nagalenti baman de ka da ka ktien jong BLEI ka kren shai babaro ngilale pop ngilale na ka buram ka jong BLEI mdan weru bohong mdan nang yalam perthai bohong mdan gibriyo gibaim ha perthai gibabet baro ngide gibaduna baro ngide gibambiang baro kide gibam bet ha ga hima jong BLEI andre daga jing isnai ga jong BLEI kong ka baino ga pop long ga jing yap daga jing ia ga jong BLEI ka long ga jing bam jukut de na mar ka ni ga jing i jong BLEI ya ga bo pha yu kun ju Jesus Christ ya ga banai ga ni ga jing kenya ka bahalor ka ding fna ya ga bangin yo nget ba yo tip yo bai daga daw new Jesus belawan ban yap nam tagi pop ha bangi nget ha bangi piang yu kadai ka bangi sngotu baula dep yap nam taki pop ke jonga ke bangale nam taki pop ke jongi ke bangile ha bangi nget ya u ku munong penem ka Bible ko ong balasat no ke pop jongi daga snam ko jo jisu bai daga ka minute ke bangi khot ngong try wan ka do no jongi ha ga daga minute compare ke ka bangi le ke ka bangi don na ka jing jongi ke ka bangi im ha ka jing em jongi ha ga daga minute ka wan ka daga jing em ka ba penthamai ha ga do no ha ga jumu khat ha ga rukom em ka jongi ya ka bangin shano yo try o balawan ya ka ban pen i ka nuks ya ka ban pendep ya ka lenti ka badai halor ka juga ding fna bain de ka daw ngi sngotu ba ka ne ka jing pen baptist ka de ka ta ka rukom ka ba umde ka bangi ong ba ka jing baptist ka de ka jing rung balang la ne ka jing le niam ka khlem tho kum ta re ka jing pen baptist ka ktien jom BLEI na ka gospel Matthias ka ong ba u jisu u pendep ya ka hok ka jom BLEI ka ne ka hok ka de ka bangi la duno
ya ka ai ke jing ker khu jong blai ngila dono ya ka buram ga jong utrai ngila dono e ka jing don ring kat jong blai ngila dono e ka jing kot jing khia ngila dono e ka jing em ga job ga jing jong ya ka ta u jisu wan ban ipad leng ba ka jing ya len ti ga jong o ya ka ba wan kum ubrio ya ka ban shimti ki pop jong a jong pi ya ka ban kilo ga ding fna ya ka ban yap ya ka ban tep yo ban mi pat ha ba jisu mi pat na ga jing tep namar bo im ngi don ka jing kermen de ka da jisu kat bo dang don ha ka perthai ula let ka wa e ka ban pendep ya ka ni ka hok ban de ka da ula wan ni ka ban pendep e ni ka hok ban de ka da la pendep yu ba la pen baptis yu ban de ka da yo ni suang de ma mi pen baptis nga andre jisu ang em to sha ka ni nama ka ni ka hok de ka da nga kentu fi ki parlok pra bangai kinmen ki para ki jonga haga ni ka por let's see dan plan jo fi la ong ngala dep dangrit ndre nga kwa ban keli hatu fila kala bumut mo dangrit ndre ka de ka jingpan kentang porlok bait ngim kwa ban program fi ngi kwa ban kentu fi fin yo nong ha ka hima ka jong blai fin yo nong ha ka jing em jong fi ndre ha ka ai pat ka bible ko ong kele yalap ka gospel how banget ka mo bula sngoto bula shampang ban sngoto eta ka pop ka hok ba ka jing bishar ka jong blai de ta ka ha bangi kala ka bumut ngi don kam ban tep no you brio ubat temen ka bible ko ang habangi nget au jisu lasa nar yangi ka bible ko ang ka rom dang menrio da puling to ter fini ba ka bible ko ang ka jing yap ka dong jisu ya ka jing tep ba ka jing mi pat la punya seriem ya ka jing pen baptis dai ta ka dang nginam la ban rung shi ka jing tep dai ne nginam la ban leit padu kris dai ne re habangi le ya ka ni ka e ka bo jisu la peni ka nuksa ba ta ka da habangi nget ha ka donut la map iki pop jengi ba ta ka da habangi let shi ka wa ik ban pendep ya ka jing pen bala tekno ini ubri betemen habang inget la sanar ringi ban nget aba sanar ya ubri uyap dai da kadaw ka pop habang ikala bumut kayap ban da kadaw ba kani ka pop kam dai ban samit afi kadan kam ban tekno ban da kadaw ngajuang la fiap brio haying pinumbu pelat ya kalai singi la fibu pelat ya kalai singi kala ban iutung tu kamet teng shi singi teng ar singi pila ban bu eka dai da kadaw fila nget u jisu wat nong pen slam pendap noi ka ni ka hok KHMAT jong blai am KHMAT jing brio am KHMAT jong kenhon am KHMAT jong kem nong yalam ndai fi pendap ya ka ni ka jing dai ka beshimet ka jong fi bat blai dai ta ka daw ka ai ka babul ko ong habang ngilet sa ka jing pen baptis bai ta ka daw ngi tep noi ka ni ka jing lang borem ngi bread noi ka jing pang ngi bread noi ka jing tem ngi bread noi ta ka jing yap ngi bread noi ta ka jing khuslai ngi bread noi ki ai ka besniu ka jing em jingi ki tu ki pop ka set sno jing em jingi ngi tep no bai ta ka daw ngi mi ringkat baru kris ha ka jing mi pat dai ta ka daw habang ngi mi ngi kupat yo kris ha ka jing em ka jong a jong fi swa bangan pen kot ha ka ni ka por ka long hadien jo ka jing tep ka jong pi ha ka jing pen baptis ha ba fi mi film long shoot ma fi dai fi kop yo kris ha ka jing em ka jong fi ngakwan pen kan mai fi tang shin khat na ka bible ka pen kan mai ngi na ka tin jong blai galatia ka nong ka balai ka khat ka ba arfulai arfun riu ter ka ong kum ni ka bible ka ong kum ni namar Pi baro ki balong ki khon blai da ka jinget hau Jesus Christ namar kita ki ba fi pen baptis au Christ fi kop ken ya u Christ ka ai ka ba fila do ning kong pin yo pat ha ba fi wan ha ka jinget pi pendep ya ka hok ka jong blai ki don shibun manya kren spang ka jing pen baptis ngim dan hang ne ban pen rami fi ki dan hang ne ban ken tui fi ka kom ka tien jong blai da fi kongo pin roi da fi kongo fi yo jing pelat da fi kongo fi ni ka buram ka jong blai ta tangkat ni nganget bo blai kur khui fi to ngi let lang ha ka jing duai la fi don kam ka jing rap ni kloi ban rap fi pila ban phone ban contact ngin pen shai fi na ka nong rem jo ka tien jong blai fi ni ya ka buram ka jong blai hadien jo ka pen baptis ne ha ka jaka fi don ha ka jing shakri fi don roy ka jing shakri fi don ne fi ang pen baptis hang tang ni mi ilis no nong ta em pen baptis ne ha ka jaka fi don sei so man bha roy fini ka kam ka jom blai kan ya chakmat compare fi don hang no kon hon yai ne ang ta ko ngoi ka tien jom blai su pendap ya ka le ka mon jom blai fini ka jing roy ha ki liang baro la fi kwa jing sha shu sa phone sa contact ila bani kendo tu ngi duai bat fi ha ka ni ka por try ngi wan ban ai ngoi ka tien jom me ka khu ki ni ka por badang sa try ngi IT ki ni ka program bro khwai ka tien jom me ka long ka man sim ka jing men grand men kerkhu men pesiau men aibor men yesham ye jing dan kam jeki men le ke jing snai kerkhu ni ke si ke bedang sa kerkhu ke bri ke bempat dep ken aibor ki bekila ben pendep ke hok jome ken gyang ye ke jing em ke bethamai ken kop ye me ke jing em ken ya bat me ha ke jing em ke bethamai ke si ke jing kemen ke belong ke bon ke jing sok ke jing lat lot ke jing kerkhu ha kerteng ke dong ji sungi tuai amen parlok beit khublei shibun ye ke program ke fipet
la fi don kam ke jingrap fi la ban phone lama ki SMS bat ka comments ko jong fi ni kloy ban rap de fi kublai shibun nam ta ga buram gudong try amen